Tahagi ni gepor ngadap daga jingkemen ke bekrau ya ke banganuan sepi. Lengbang ni ke Shimi ni ke kabu ban keren sepi ban pentip sepi. Daga jing sngongo yo blay ba ke Grace Worship Center. Kalau pen krek ban penlong ya ke jing seng ke bahir. Ke jing seng pat ba ke bangi ai ke tengi ka ke Festival of Grace. But yang ini jing seng ni la pen krek ban penlong hang ti hapo nongpo Ribhoi District hang tu hapo kemadan paham siem kebenaran mar persyak jong ke Bethany Hospital. Yang ini jing seng in penlong South ni kata kadai nadu ka arpu nyotrik arpu fra arpu kendai ba laipo jong brai Oktober. Ha ka arpu nyotrik arpu fra trik arpu kendai trik ngin penlong ni ka tangga kepor janmet kata kadai kepor sanchiteng. Hagi tu kemadan na paham siembat aga sngi Sunday ngin penlong ika gepor cutway gym step bat aga por sau shiteng janmet bat ngakwa baganong ifi balengi penlong gini gejing seng gejing temu gejing gede ngi kwa ban yalap yo Jesus Christ ngi kwa ban penai ga gospel jong gejing IA ngi ai kerteng ga Festival of Grace kada gejing kawai jong gejing IA ni kwa ba baro gi brio kinyo mat gi jing ai gi jo play ha shua jo gi jing rio jo gi turai ha ga bau jisu le jan banwan bat nge yang nang ni nge kwangan pentip shipi ba ngi la pen krep hai ngi gi jing seng kan long gi jing seng pat ba bat ngin bo gi publicity keleng ba leng ba ni gi kaburu nga pa shipi bat nge da kwa ba pin pelat por kata ga ga ba kwa la kalong na kanu ga jaka nga kirpa gi viewers baro gi ba jupet gi ba subscribe gi ni gi channel nga kirpa ya baro gi bayos no ni jing pen mana pelat por gi tu gi sking in long ni jing seng bat ni nget ni yo gi jing kawai sa ji sien gi ktien gi jong play ba gi jing ro ba gi jing ruai gi ba kirpang bat pinyo ro gi jing duai gi ba kirpang gi jing dan kam per nget ro play ne gi kamba un pen kia un pelat ya shibon gi breu compare bi day nang no no niam compare bi day nang no no jingat compare bi day nang no no shnang na ba kum no no rukom ni priang ngo bahana mau jisu yap na da jong pi but chua ba unwan ni kwa ban pendap gi jing elap ya ka ban tu pi gi jing ai gi jong try the one klang ni kan do bat pi ngat ni yo ban ni khublai ti bat pi ngat ru ba finish sham shisha marmet yo try jingi u Jesus Christ blai un kur khu pi khublai shibon ngin se kan do pat hagi tu gi sngi jing seng blai un kur khu pi
Hallelujah. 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 Shamin. Tahagi ni gepor ngadap daga jingkemen ke bekrau ya ke banganuan syafi. Lingbang ni ke channel jong ke Grace Worship Center. Shimi ni ke kabu ban keren syafi ban pentip syafi. Daga jing sngongo yo blay ba ke Grace Worship Center. Kalau pen krek ban penlong ya ke ke jing seng ke bahe. Ke jing seng pat ba. Ke bangi ai ke tengi ka ke Festival of Grace. But yang ni ke jing seng ni la pen krek ban penlong hang ti hapo nongpo Ribhoi District. Hang tu apa kemadan paham siem. Kepada Mar Persyak jong ke Bethany Hospital. Yang ni ke jing seng in penlong saus ni kata kadai nadu ka arpu nyotrik, arpu fra, arpu kendai belaipo. Jong berai Oktober. Ha ka arpu nyotrik, arpu fra trik, arpu kendai trik ngin penlong ni ka tangga kepol janmit kata kadai kepol sanchiteng. Ha ka tu kemadan paham siem bat aga sngi Sunday. Ngin penlong ika gepor katwe bijim min step bat gepor sau shiteng janmet bat ngakwa banganong ifi balengi penlong i gini gajing seng gajing temu gajing i gadai ngi kwa ban yalap yo Jesus Christ ngi kwa ban penbenai ke gospel jong gajing IA ngi ai kerteng ke Festival of Grace kadai gajing kawai jong gajing IA ni kwa ba baro gi brio kinyo mat ni gajing ai ga play ha shua jong gajing rio jong turai ha ga bau jisu le jan banwan bat nge yang nang ni nge kwangan pentip shapi ba ngi la pen krep hai ni gajing seng kan long gajing seng pat ba bat ngin bo gi publicity keleng ba leng ba ni ga kaburu nga pa shapi bat nge da kwa ba pin pelat por kata ga ga ba kwa la kalong na kanu ga jaka nga kirpa gi viewers baro gi ba jupet gi ba subscribe ga ni ga channel nga kirpa ya barang iba yosno ni kajing penmana pelat por gitu gising in lang ni kajing seng bat nginanget nginyo kajing kawai sejisi na kitian kajong play ba kajing ro ba kajing ruai ba kerpang bat pinyo ro kajing duai ba kerpang kajing dan kam per nget ro play na gi kamba un penkia un pelat ya shibon gibreu compare bidai nangano no niam compare bidai nangano no kajingat compare bidai nangano no shnong na ba kum kono no rukam ni priang sngo bahana mau jisu yap na kamda jong pi but chua bau nuan ni kwa ban pendap ke jing elap ya ka ban tu pi ke jing ai ke jong try the one klang ni kendo bat pi ngat ni yo ban ne khublai ti bat pi ngat ru ba finish sham shisha marmet yo try jingi ujis gris blai un kur khui pi khublai shibon ngin se kendo pat hagitu gi sngi jing seng blai un kur khui pi khublai shibon
trong mi thoại nghi thoáng ban hoa xin chan ma mi đã chính non trong mi thoại chính non trong mi chính non trong mi oh mình xin mà khôi nghi phiền snow pa mình xin mà khôi nghi phiền snow pa ya mi tôi sẽ hàng đi thoại nghi ai sang mi ya bu ra trong mi thoại nghi thoáng ban hoa xin chan ma mi đã chính non trong mi thoại chính non trong mi chính non trong mi your presence Lord your presence Yoroi try. Tungin perda jam akan ko por sa sin pat yoroi try. Yoroi try. Yoroi try. Yoroi try. Hagan ko por haswa bangin yo ya kaban. Sedang ya ka jingshikri jungi hagan ka janmit. Ngas ngo ya kaban ningkong ya kaban ai ngo ya blay. Namar ka jing pha ka jong u ha ka jing im ka jongi. Pid don hagan ka jaka pidap hagan ka jaka don ki basong shabat don ki basong shojrong tiris ru. Ngasngo ban ai khoblei ya pi haka kerteng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ ngait ba deu blei ba kut khu ya pi ba deu blei ba panla ya pi ba deu blei ba ai pi ka jing koi ka jing khia ba phin long kum ni kum ba phin long de lamba ka jing e ka jong try haka jing im ka jong pi bat kum ta haka ni ka por ngasngo ban yang so phai pi we baro sa sin pat haka kerteng ka bathiam tang jong Jesus Christ ya pi baro haka ni ka por na du ki heb ki barit ngayo i ki heb ki barit ki khana ki samla kan thei bat chen rang ki rang ba ki long mi ki long pa ha ka kerteng ka bathiang tang jong Jesus Christ bat ro kum juk ngas ngo ban ai khoble ro na ka bantai ki to ba ro ki viewers ha ni ka por ki ba pai leng ba ka ni ka YouTube online ha ni ka por ngait pidon don ki badon ha ka jaka kamera shongkai don ki badon ha ka kamera shat jan don ki badon ha ka kamera thia Henry ngas ngo ban karpat ya pi to pnia snok tilang ha ni ka janmit ha ka ba ngin yo ik ban pen kraw ye ka kerteng ka jo try ka ni ka janmit da ka bangin long lai lui lang hang no ka jaka ka ba pidon tulong kita ki balai lui ya ka ban shakri lai lui lang lembat ngi ha ka ni ka janmit ka ba manta bat ha ni ka por sa sin pat ngan yo ik ban ai khoble na ka banta i shakri jo try badon rengkat lembat ngi ha ka ni ka por ibasan jongi ibasan senit ngis ngongo ya jeng rangkat jopi ya ka por lembat kumju na ka benta jongpi kong ngangai ba oblay yo ban kurku bat ka jingdon ka jongpi ka ai man sim ngi ha ka por yo ban pole ya ka ting ka jong blay na ka sithi jong pol si ka Philippi kala nong ka ba art khop ban kong ter ka ongkum ni la da don na mar kata kano ka jingpen tengen ha Chris la da don kano ka jingpen shingai ka jing ye it la don kano ka jing slok omen sim la da don kino ki jing isen e bajam bat ka jing ya sngo sen e bajam to pin pendap no ya ka jing kemen ka jonga ba pin ya long ka ju ka jing mot ki badon ka ju ka jing e ki ba shimen sim hi ki ba yidei ka jing mot wala e ru da ka ba yipen e la ni da ka jing sorong
Henry da ka jing snoret da nyopi ya ki parlok ki ba khamha ban yala de klam da kmi away tang yala ki jong hi Henry away na pi ya ki jong ki way pat ken to yo ya ka ne ka jing mot happy ka bala long ru ha Christ Jesus uba haba ulalong ha ka dur ublay shom la nyo ya ka ban bat ban long maring kat bat ublay Henry ula pen sudayal de uda shim ya ka dur marau haba la jialong ubaya seriem kibriu te habala shem ha u ha ka rukom kum ubriu ula le ret yala de haba ula jialong uba kongu wat hadu ka jingyap hoi ka jingyap ka ding pnaken na ba kumta ublay ula kentiu yu balwa ai ha u ya ka kerteng baro ba ha ka kerteng ka jong jisu ka kho siu baro kan yo dem krop ki jong ki ba ha ki beneng ki jong ki ba ha ka kendo bat ki jong ki ba ha po ka kendo ken bat uthli baro on yo pla shna ba jisu christ ulong utrai ya ka bat pendon borom ya ublay uba ukpa yoro utrai tu ngi lai yang ban ai ngo yang ne ka ting ka jong oblay ha ga ne ka por ngi lai pen kan tang yang ne ka jing sing in kho so bhai man sim ko jong oblay on yo ya ka ban khi lai loi thap leng jong i ha ga ne ka por hallelujah long bla kar khu try ya ka kerteng ka jong making ko try sa chi sin pat try ga ne ka por you want try ji super kor ban ai ngo ya making ko try ba mela pen la ingi king ko try sa chi sin pat ha ga ne ka por king ko try bang i don ha ga ne ka jaka king ko try ji super it oblay day lang ba ka jing snake ka jong making ko try ji super kor ba ai ngi ya jing koi ka jing khia ken ko try ba mela kar khu e yang ngi ken ko try ji su bi da blay try kham tam ru kum ju try ken ko por ken ko try shwa bangin rong ken ko try ji su ba ko re ka jing shukri ka ba per ken ko try nga snow ken ko try ban hot ya me ken ko try man sim ko ai ba man ngo hap teng jungi ken ko por ken ko try ji su ba ko ro da pan long shi shai ngi ru kum ju ken ko pa kum bangin yo ya ka ban pule ya ken ka tin ka ba em ka jong me ken ko pa ba bangin yang ken ka jaka try de ka jing e ba ka jing long ka way ken ko try ka jing snow rit ken ko pang ada dry men plino ken ko try ki kmat ke bakan jaman sim hapdeng jong ilang try way baro ken ko try ji super koro ba bang shakri ya making ko try ji super it ablay trying in long ke bas snow rit ken ko try ko ma making ko try ji super it jong a try ker khu ken ko try ken ko por ken ko try wan ban don hapdeng jong ken ko try ji super it jong a wan ban shong hapdeng jong ken ko try ji super koro dan hapdeng jong ken ko try ken ki por ki wan na rung kat ba ka jing kaman to pan dab ki ken ko try ji super it ka jing man don up ding jo ki ken ko try ji sweet a play ki wan ren kat ka try ji super kor ka don ko bas no si ken ko pa ken ko long ka jan mit ken ko try ji sweet but mila try ka ban pen like ki ken ko try ji sweet hallelujah try oh hallelujah nga ai ngu ya me ken ko try ji sweet a play so me try nga ai ko buram ken ko try ji sweet oh hallelujah jisu nga pan kan tang na try ha ka kerteng ka jo me ken jisu hallelujah jisu bet amen hallelujah ani ko por ngin poi ko bai pat ka Bynta ka ta ka long bangin rong sha ka jing ro pa ka jing manai ka jongi nga ken mawe ting ka jong oblay na ka gospel yo onis kal nong balai khot ar pasau ko ong ba oblay long man sim bat kumta ha tungin mane yo u ha ka man sim bat ha ka jing shisha bat kumta ngin long lai lui ha ka ni ka por ngin klet no sodong sokun ha ka jing em ka jongi ka por ai bangin mane ha ka ni ka por ngin mane na du ka man sim bat ngin mane ha utrai da ka jing mu ka jongi baro bat ka do no ka jongi baro bat ha ne ka por kan IT ya ka praise and worship ha ne ka por ban ya lamingi sha ka jing ro bat ka jing mani Hallelujah. Tinggal pertalan ng sugo bajam. Hallelujah. Ini ka por asyo bangin rong sige jing ro yo try tingin langin buram lang yung mensimu koi jang play tingin lilwai lang ni jing rai ngin panya so bhai yung mensimu koi jang try ni ko lilwai lang ni jing rai Holy Spirit you are welcome. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence I've tasted and seen of the sweetest of love, where my heart becomes free and my shame is undone.
presence, your presence, Lord. There's nothing worth more. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Hanging all up your presence, Lord. Your presence, Lord. I've tasted and seen. I've tasted and seen of the sweetest of love, when my heart becomes free and my shame is undone. Oh, your presence, Your presence, Lord. oh, Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. your presence, Your presence, Lord. hangin wala terus na. Om dan dore, Ondondore, Banyanujor kame, Onlaya nujor, Nilong jingkerman, hangin wala chingdan chome. Jingdan jome. Na your mat but shem. Nayomat Bashem, Yajingir Bakodor, Babin Kmen Yadonur, Shileran Lashino, Hangin wala chingdan chome. Jingdan Jome. Oh, men sima ko ipnen snowha. Mersimba, Khun Slobaya, to stay hanging, try
Bagin wai men say sing Nonglum. Men simba khot ni pren snoba. Men simba khot ni pren snoba. Tingin Punjab na yung sugi sugi. Hang ni trangi ang siya ni Yaburo Jong mi trangi trang ban Sin siya mami Da jing non jong mi try Jing non jong mi Jing non jong mi Jing non jong mi Jing non jong mi Oh jing non jong mi Oh try yon but burok but try Nigga jing non ikat jong man simbo kot jong mi try nigga jen mi Nigga di langit siya ang ulo na nigga jing non ikat jong try nigga po Priyan snoba nigga jing non ikat jong mi try Ingat na try min lek nigga ba crowd nigga jen mi Jesus Ude you try Bunya isinsha Ude you try Jing dong mukren Jing shai kan la long Tingin Nonglum Ude you try Uwe kun mu try Uwe kun mu try Bayay in Juna Ude you try Ya kabon iyo hambangi kot yahu Ano ba sa akin wa? Uwe kun mu try Uwe you try But bunya isun siya Ude you try Ya jing dong mukren Ya jing dong mukren Jing shin na Ude you try Uwe kun mu try Uwe kun mu try Bayay in Juna Ude you try Ya kabon iyo Ya kabon iyo Ni kot yahu Ude you try Bin pao kabo Bin pao kabo I try you Tingin Nonglum bin pao kabo Bin pao kabo I try you lay So Ingin wai bin naman sang nigga jing wai Ude you try Ude you try But bunya isin siya Ude you try Ya jing dong mukren Jing shai kan la long Ude you try Uwe kun mu try Uwe kun mu try Bayay in Juna Ude you try Ya kabon iyo Ya kabon iyo Hambangi kot yahu Tingin wai ja Bin pao kabo Bin pao kabo I try you lay Bin pao kabo Bin pao kabo I try you lay Chongi Chongi Bagin wala Ka gospel chongi Ka gospel chongi long Jing benin yangi Me de you try De ka boru play Ba jing in yangi Me de you try Ngimwa kaspa pertation Dik na ngibe Me de you try Jing yo
bin bestand ke jiwa. Would you try? Would you try? But only I. Jingin Nonglum, would you try? Would you try? Your kingdom will crack. Your kingdom will crack. Shaka la la. Would you try? Ué, como try? Ué, como try? Banhar em Juno. Would you try? Ya cabo ni yo ha ni kot yahu. Jingin Nonglum, jingin Nonglum, pin pao kabo, pin pao ka. Pin pao cabo, I try you play. Pin pao kabo, Pin pao cabo, I try you play. show me. Give all up the gospel, show me. The gospel, show me, launching burning yangi. Maybe you try. They got boru play by launching in yangi. Maybe you try. Wakas papertation deep nangi be. Maybe you try. Ching yokin di baro tamen sin kodo. Maybe you try. Pau kabo, Pin pao cabo, I try you play. Pin pao cabo, I try. pin pau kabo. Pin pao cabo, I try you play. Show me, bangin wala. Oh, send your power. Send your power, oh Lord, our God. Send your power. Send your power, oh Lord, Oh, send your power. send your power, oh Lord, Show your power. show your power, oh Lord, Show your power. show your power, oh Lord, our God. Nagong ang Diyos, no? Gusto mo joke niya. Tingin wala. Oh, pin pao kabo. Pin pao kabo. I try to play. Pin pao kabo. Tingin tra. Tingin sliang tayo kabo. Gusto mo try. Tingin dyan mi. Oh, pin pao kabo. I try to play. Show me. Oh, tingin na lang na Jingtip. Tingin ba jump so try. Wag ingay na try ko po. Oh, try ko po. Show me a try. We've been crying for the good Oh,
see you. To face the day. In your presence. In your presence. Singing on behalf. It's when we see you. Cause when we see you, we find strength to face the day. In your presence. In your presence, all our fears are washed away. Washed away. Hosanna. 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 You are the God who saves us. Worthy of all our praise. Hosanna. Hosanna. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Come have your way. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Come have your way. Come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. We sing praise to you. Ani omanai praiga jiroche. Praiga jiroche que confuse me dry. Oh, see on a hill of Calvary, my Savior lived for me. My Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. What He's done, what He's done, what He's done. All the glory and all the glory and the honor to the Son. Oh, my sins are forgiven. My future is heaven. I praise God for what He's done. Sing for the freedom. Oh, sing For the freedom He has won. Even death is dead and done. His life has overcome. Speak, Speak, say the name above all names. Over every broken place, He's risen from the grave. what He's done. What He's done, what He's done.
lagi naik lagi utrai. Aku ingin dan lagi doa doa bersama utrai. Dengan kelat delay ini, dengan kelat dengan jingli bahagia utrai. Oh, dengan permenala. Oh, ini momen permenala utrai dengan jimbaju. Okay, you will utrai Jesus belong to crowd. Hallelujah. Beli pim syu ay ke jing thap ti ke ko pori ke praise and worship. Ke bai lam si shai ngi. Ya ke jing ro pa ke jing mane jungi sha ke jing dorang ka jong try. Amen. Ada ni ko por ngi pois ke wei ke benta ka ta ko long bangin yo ban lum ya ke jing ay ke jongi. Bat ngan ay ti biang ha ke praise and worship ya ke ban ni lam ya ka jing roi. Bat ding ka ta ngas ngo ban khot ya I kong sentu ya ke ban pen kan tang ya ke jing ay. Bang ngai pa ki volunteers ru kila ki oshos barok kila long ki berdi ya ke ban lum ya ke jing ay ngo.
Don't you know why? Hallelujah, hallelujah. Bako pa hakakateng ka jong Jesus Christ. Ngawana kamat jong me ban aingo ye me ko patrai. Ye aingo ko patrai mamelong ublay ba crowd board ublay ba don board ublay ba laban lelod iki aka baro ko pa. Ye aingo ye me ko patrai na magajing don kat ka jong me hakani ka chaka ko patrai. Ye yo sngo ko patrai ba yet ye. Bakadon ka jing light lut bakadon ka jing pen kia ko patrai bakadon ko patrai ka board ko patrai ka jing pen slet hakani ka chaka ko patrai. Hashwa bingin lomi ka jing aingo ko patrai. Ngis ngongo palat chikadai ko patrai e jing kerku ki jong me ki ba methe sai ki jing em ka jongi ka ba man ka sngi ko patrai kini ki long ki ba red ko patrai be ye bani nu jor ko patrai be ka jing bha ka jong me ka jing em ka jongi ka ba man ka sngi ko pa ngadapan kentang no ko patrai kini ki jing ai ngo ko pa ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ma shino ko patrai ban pandan kam kalong ko patrai ban penyari ka hima ka jong me ko patrai maka beneng kan dap ko pa baka dujok kan thali ko patrai be ye ban nga kren ko patrai ka jing kerku blay ka jong me ko pa ha ka jing em ka jong iway ko patrai ki bala no ko patrai ha ka ni ka pla ka jing ai ngo kum juru ko patrai ka jing kerku ka let lang ko patrai shikitu ki pamla ban ai ko patrai be ye bat nga nget ko patrai kini ki sngi ki ban sawan ko patrai kini o mat ka jing kerku na me ko patrai be ye makina man roi ko patrai ki liang baro ko patrai kham tam ko patrai ka jing long men sim ka jong ki kum juru try nga duai ko pai ka ktien ka jong me ka bangin sa yo sngo ko pa ha ka ni ka jan miet ko patrai melong ublay ba kan tiaw ila ka ktien ka jong me ha drong tam pen sle ko patrai u shakri u jong me u ban sa me ka ktien ka jong me ko patrai ai ba ka ko patrai ka ba mi na ka shintur ka jong u kan long ko patrai ba ka ba wan na ka khat men ka jong me ko patrai bat nga nget ko patrai ka dang ka jing pen kya ka jing pelat yano ko patrai bat habang mi na ka ni ka jaka ko patrai ngin mi ringkat ko patrai ka jing kerku ka ktien ka jong me ka buram ka jingo ka jingiro ma dai tang ma me bu dai hok ban yo ko pa ha ka teng ka jong Jesus Christ ban Nazareth nga pan ba nga duai amen but amen. You are here, the one who is saved. When you speak, mountains are moved. Great in power, you can do all things. Here in your presence we believe. You are strong, sovereign in mind, faithful one, you never fail. You remain our hope and our freedom. Here in your presence we believe. Miracles happen in your name. Jesus, be glorified again. And now as we lift our hands in faith, let miracles happen. Miracles happen. You are good. You are good.
thap ya kada ilaga jong ki kti ha kan ko por kat bai dang wan sha khamat kan ko por Hallelujah. Ai ngộ yêu blai sei sen ng po ni ke jermiet. Mingela banya don lang kum ni. Hani ke jaka ke yeng makan tang jong try. Nginyo banya money but ban shakri try. Ti shwa bangin yo song ting jong blai ng po ni ke jermiet. Ki don katu kat ni ki prayer request. Nginya lek nginya dua shwa nam ta ki prayer request. But ngin sayo song ko ting jong blai. Dengan pulih gini, cisin pulih, hadin katangin selek ngisi dua lang. Ini prayer request. Kini kawan na i banhiam bok step war. Jingkerpat kalau menduai lam namata iwei kelung. Awai kena news nam khabi bana isyapo appendix hapo children hospital Bynta. Nginduai bo blai un down care semani kena. Bendon nak kemet kebakat kebakiap boleh lihat kamba. Kini kawan nak Bynta ikong pastibon buwan. Ini berimjuyok tiak menmiet batman berimut bantiak mau ki ijuting bat sngau kumbaniam. Kata kedai ikong pastiman buwan. Kini kawan namta sobha penbu jingduai nak Bynta i libisi Mawlai. Itu nak pereng ke jingpang bajur bat iklam tip brio. Nadu meneman step. Kini kawan subhabu jing duai nak Bynta ilili beidon ke jing le hayi yang asam. Kawai don ke jing pangru ba imla ban bam ngin duai du mentai Khun jing iru ba ki ai Khun jing i ba imla ban bam bat ma iru ini kong lili. Ai don ki mensim bam khot ki baile ha ke jing im jing i. Antangin dua itu namanta i kong bahun lang siem idon ke jingpang house spine bat kadon ke jingtha ha kli sipang gamon ngin dua itu namanta i Carmel bare idon ke jingstom house singkai shirum bat imla ban penki bat manta idon ha hospital dua itu namanta i khulung badang nyau benai manta idon hapo ICU. Nginduai ru namanta i Mr. Arwa ini hak mulai operation ke khmat lasai ke sengi bad ki doktor ke klamai assurance iru la inang la bani i namla ni i hadin badap ke operation ki khmat nrei nginyanget lang ni ke jenmit ba ublei le kamba ikini bar khai ki ba pang spine ba pang suit bar khai ke mesim man ba pentut ke jingim jiki ke ne ke let kan ria no na ke jingim jikini ki mesim hani ke por hani ke jenmit ton le lang ni duai ikini ki prayer request. Trying you want to khmat jome go pa ninga po ninga janmit ablay go pa try kanat go pa melong blay ba khraw melong blay ba dap daga ji ba ga jing snay ablay go try kanat go pa try don shoot away we they tang me go pa trying you want ra try ba arwa try ninga por haniga janmit ablay go pa khmat jome go pa mele ka kamba try ki khmat ki jong try kanat go pa ba din kanik operation ka try kanat go pa unla banyu i biang go pa kombo day banyu i go pa kombo day ban page ablay go try kanat go pa trying ngej ame melong blay ki kamba melong blay ki kampla go pa trying wan ra rukum ju try I Carmel bare try kanat go pa don ke jingpang ke bechitom try ha sengkai ke try Shillong try kanat go pa ngida duai ke try men pen khia try enu sengkai jongi haning ke por haning ke janmit up blay go pa ngi duai ro try nem tai khulung ta ben yo benai go pa try don po ICU ni po ni men le ka kamba up blay go pa manai ke jingkoi ke jingkhia try ini khulung rukum ju go pa ngi wan ra try bahun langs iem kum ju try don ke jingpang spine go pa try ke jingtha paro try kli ba kan kan ria no haning ke por ni ke janmit man ngai ba de ke jim snam ke jame try la pan khia I can try kanat go pa ngi da try ke try nam tai lili go pa try don ke jingle ke yeng ka sem go pa ngi kran ke jing suk blay go pa try ha ke yeng ji kong lili go pa try kanat ngi duai nam tai khon jong iru kum ju a blay go pa try kanat go pa ba in la ban bam a blay ke try kanat go pa ngi duai ru kum ju try
kini ki wan persya try ki mensim pam khot ke try ki bile try wan pa hai ke try ko por ke pangi be ngi hukum no makin kin ria no menta hakateng Jesus na ser ngi duai ro kum ju try na menta I libisi Mawlai ablay ko pa try kanat ko pa try kani ke jingpang ke bejur ke bile try makan late no na ka jingem jingi ka mat ke jingi bon ni klip mat ko pa ngi duai ro kum ju try na menta ikong pastimon bu wan ko pa try meleka kamba a try kanat ko pangi be no ka mensim shifting kanu ka mensim la ban yo thia ablay ko pa try kan late kan ria no try ini yo thia na ro menta ka met ko try yo thia ko mendai ban yo thia ko pa ngi duai ro kum ju try kanat ko pa nam to ni kena try news nam ko try dan pa hospital menta pa poi appendix ko pa manai ko met ko ba koi ko ba khia ko pa try nang ni shakhman ablay ko pa nam don ko ka complications kan try kanat ko pa try ngi ai ngo ngi ai ko buram shame ko pa hang ni ko po ni klip mat ko pa try ni ko po ni klip mat kum ju try ngi duai ko try nam to ka ktin ngi jema try kanat ko pa ka bangan kran ni ko jenmen ablay ko pa ngaduai ke jingai ke jeme ngaduai ke jing snai blay ke jeme try ka loren kan ban ngi ban ngadu kum ju try ani ke janmen ablay ko pa ban ngan tangi sa sen ablay ko pa ban ngan tang ke tin ke khoi ke jeme ablay ko pa ai kan ban koi ban khia try kanat kan wan ra try ke jing polai ani ke janmen ko pa ngi barap don ni ke jaga ba pet na yeng ablay ko pa try ani ke janmen ablay ko pa try ngi the bed shop no shaban kan try kan ke jing thai ke jing ton ke jing so swai baro ablay ko pa ani ke pon ni clip mat ko pa bangi da khat so bhai mun se ma ko jam try un pen shai boring I try hani ge janmet ablay ko pa try kap ge nang shang man sngam ka tien ge jam me ko pa mun se ma ko jam me na a shi sho ge jing shai hangi ko pa hani ge janmet ablay ko pa try nga shania ame ha ge jingai jing snai blay ge jam me ge boring ge janmet ablay ko pa try kanat ko pa hallelujah amen but amen hallelujah so ge nya pertan ke surga ba jam dong hallelujah Tonya Masi saying hallelujah. Hallelujah. Amen. Namaro maneng asngo ka lip na tiyan. Kato ka fan ka pen plate Bible nga. Namaro maneng asngo ki Shillong jar Ray ngamda yo asngo bo fin yalong excited ani ki janmien. Let's see if me you know bandon ni ki janmien. And Ray compare. Amen. Ublay don ngi e jimma man psa ngi hani ko ni ke janmit amen ka balong ke jingur khola ngi baro khoi bi pib don ni ke jaga bal ki badon haying ru kumjo ngadon ngi wei ko khobor ka banga kwa ban kran ngi ke janmit ka badai shapang o Khun Masi Ksiar amen la fi dei breu bu play bible fitem bona preng jing fi phila ban tep hinong ala tep shapang ni Khun Masi Ksiar kadai ke jingja ka ba associate but kadai ke jingja ka ba kabam the sultanate ha ka history lane ha ka jingdai ki Khun Israel ban mani yo blay kupa ba habaneng amen finna pule naga kitab Exodus kal nang ba ar fu a lai fu ar hang tu fin shem yekani ke jingja kabam sultanate kadai ke jingja kaba bentho bria ya ke jingem jigi Khun Israel bat e ke jingya lenti jongki kom man chen kan mau ni pon ke janmet ublay na do por jo Abraham ulakran lupa ulai itu lupa bagi sembai ju mau sembai ju unroi hadu kata-kata bat hapreng kita ke bar khoj ublay ulai itu lupa makan sepuai kapor bau semai jeng kinhap bansya ring merau katuk kat ni spa senam syakari ke ba kimpa ji syakari ke ba kimpa julek menoru ban kaktin ke ba kimpa ji asngau menu kalong kaktin nongwei yaki ban ngi kata baga por jong Joseph por kan am sneu kawan baro nyopo ngun naga yeng jung jakap kelele sport Egypt man lei ban shong man sa ang to ban kila shong la sa ang to kumba south spa life host na mai kumba ang ublay kumba ya thu ublay kumba ublay we thu lupa badu ublay da pendap la jong ka ting nga jong
Hapreng kini ki saus pa life house nam. Ki Khun Israel. Hadin balayap. Utu Faro. Uba yu Joseph. Lami di keway pat kisim kinong sansyar. Kibam simla buram na niya kibam simla itu. Yu Joseph at kikam. Kibau Joseph lale apring chongki. Lami segi way pat kisim ki Faro pat kumtar ter. Bar kaladon. Mo kaladon ke jingbishni. Yaki Khun Israel bakiroy. Hagiliang Bynta barakhoy. Kiroy ki jingri chongki. Kiroy ki jingdon jing em chongki. Bar kiroy ru. Hagajimpun pat ru baro. Hangtay hapo ri Egypt. But Shillong kisa atu ki jaka po Goshen. Kapoy kapor bo mi way paro. Ubam shania iki, ubam sheptiang iki. But sedang man penjing jar, sedang man leadon bor iki. Ring merau iki. Sure that le kat baman exploit iki. Kat kaba usungubit na marbu dan hagabor tau daro ule kat baman. Kapoy kapor bagi Khun Israel kemla asya. Kisdang man yam, kisdang man linyar, khmat jong play. Kisdang man ud, man nam, khmat jong try. But kapoy kapor. Kabaw play uyo asngaw. Eka jing yam, ka jing linyar. Jong ki Khun Israel. But day ko mita kapor. Baw play. Ukhat yung Moses. Hadin mo Moses, wala pet, no paro. Hadin mo wala penyap iway, usipay. Jangan Faro. Lalit sepori klau Midian mensyong to sabhus nem. Banri Masi, banri Belang. Jung tau jung Jetro. Hang we ke sini ke padang syarai, igi Masi igi Belang tu ke jaga. Oleh I we ulom. Oleh I ya ke ding ke me, apa ke lau punya. Bat kan ni kala penki, kala ketik igi jimot berkhat, kala ketik igi donor ke jengu. Bat kala pelang yu, bau nek tur sejan ban nek ban pej. Kay gani ke baca ni, kumno ke ding kame. Hau lau penyap, Henry kem ing pada. Bau la lej hang tu, badu belai la keren you hang tu. Badu belai la keren you, bau la jid you. Bau long tau nang pelai, jongki Israel. Badu pai you nang tu ban lej, show paro. Ban lej ban ong you paro. Ban pelai no, igi beri igi jonga. Kerang makin nyok ban wan, ban mani yang a. Kata kadai ke kubor, ke bau belai, why? Kata di ke ketiang bau belai why? How Moses bau leit ban keren, hakmat jong paro, amen. Ngi nang ni. Ba anda Moses ulait, how paro. Ukraine kata kaktian. Ulai ban ang yu paro. Terpelait nyo igi beri igi jong belai. Kung mau belai lo ang lupa yu paro. Ba unsa pan e ka donot ka jongu. Amen. Kum taru ngi ba u paro ka donot jongu ka hado kata-kata la pan yu naga por Singapore. Ba u belai lemba Moses bod Aaron. Lale ki kamba, lale ki kampala. Hakmat ki Egyptian barakhay. Don kato kani ki kamba, ki Moses ule, hagba ki nongle bertong, ki jong paro ru ki perthok lang. Bat kani kadang pede sisua ikadonu jong paro. Ba umman setia ban pelat iki Khun Israel bakin mi no na po Egypt. Rai ka poi ka por. Kabau belai ulek ka kamba sakawa kam syirkai ka kam krau syusyu haga bagi nong lek bertang jong faro ki yang kani kadai ka santi jong belai ngimla ban perthu ban lek syu komba ku Moses bul Aaron ki lek ini ki kamba. Amen. Ngi bo belai bangi syakri nong belai ba krau. But komba supposedly ki kamba u belai ulek hari Egypt lemau Moses ban pen pau le jang ka santi blai ke jingu ban pen pau ke jing krau ke jingu but ko mangitem haga sngi ka bakhado u blai ula pha yu angel jing ke jing yap ban rong ban ya ikasnong ikari Egypt barak kowe but
pegawai kalong ying kabam dani ka snam jung khon lang brot. Kata ka ying ka jingyap kayo banrong ha kata ka ying. Baladon ka jing susi. Ngadu ka ying siem jung paro. Hadu ka ying jung ki marau bar khoi ki balakhaning kong no bre bat marat bar khoi layap lut bar khoi. Pada ka juk amit uparo la be yung Moses bagi kon Israel. Man mi do nang tu. Bad wang kelek nyo mi. Bad shimit kia mi kerki nari Egypt ki kon Israel. Hallelujah, amen. Pada ka por bagi mi ke Bible ko ang kila lutiru kila ralang bagi jing luti ki Ksiar. Hagaba ki nong Egypt. Hagaba ka jing syap tiang kala wani ki bagi I kani ka jingja. Bagi la alur ki Ksiar ksa yung ki barakhay. Ki kon Israel, but ki kon Israel ka Bible ang ki ang bagi la mi lang but ka jing luti. Amen. Bagi la ya kelenti. Kumba kilayat lenti kuma saupo sngi Abraham. Kuma saupo sngi kilayat lenti. Bagi la poing tu hari klau. La poing hari klau. Ublay ulek ki kamba hang tu ruk kumjo. Ublay welami ki do di Shillong Masi bo di ding men med. Nang tahu belai upaya khlat ia ke duria besau ariang punya di ki ke dauri kyang hadu kan ni belai ulek ki kamba ke bamji menoru andala poi ke kitab Exodus kalau nang makat kendai ublai ukhat yu Moses Shillong Sinai Shillong Horeb kadai kesngi ka kitab Exodus makat kendai kadai ka Pentecost ka beningkong amen. Hakaba ublay uai ya ka hukum nga jangu hang Moses. But uai giwe gi an gi kanun. Hakaba Moses uhap banya tu ban pta hagi kon Israel ya ka eig baki day banle nang to syakhamat amen. Krang makin ka jing ka penso ba eu kenang makinya hakata ka linti ka ba ukwa iki makinya emar baki degi break ki bala jet ki jangu amen ula jet ukwa ban penkerpang iki ukwa ban pen I ka pertai ba naga jai ban riu ka beritam ukwa ban pen I ka pertai ba ulang ublay ba kraw ba ula ban pen man kraw ya ga jai ban riu ka beritam do hakmat ki ban riu ba rakhai jangan ni ka pertai amen ta riu blay Moses usyang. Moses aba ulit ki Shillong Sinai, Shillong Horeb. Udan ang tu saupo sngi bat saupo mit. Uklem ba uklem di. Namar ba udan haka jinggaran kat ka jang ublay. Mdan kata ka jing sngaw yu ba untran na ba unsliang. But ublay la ai shibon ke ai ke hukum. Ai ke blueprint hang tu. Halor ulum Horeb. Fina pulih tu lana makat kena Exodus pini. Aba ublay wan hiar tu ulum Horeb. Kadon ke jingkanyu. Don lo o bakraw. Kalele ka thaba. Kadon ke jingkerhu. Ulum Sinai. Uing but ingkang ang ting jablay. Pada bagi kon Israel ki I kani ki asngau ki turai bagi riu kelawan ke jing syap ding hakada not ke jiki kelawan ke jing syap ding hagi hakaba kim not ban ngap iko sur ke joblai kat bau Moses udang syang ang tu bat ublai saupo sngi bat saupo min pada ka sngi ke bakat do haka sngi ke ba saupo kalau don ke jingja kabam sultanat hapo haga jaga bagi syangdara ki kon Israel amen bat ni poi hangta haga ni kalenang kabalai puar amen ngan puli pi ka anggom no ni kalenang kabalai puar te habau ta pai lang loy I bau Moses utut man wan here na utau lum
utau pai lang lum lang hau aran ba lo ang hu tu yeng tu thau blei yangi ban lech shwa jongi na ba uniu Moses utau ubriu ken bala wanlam artet yangi na ri Egypt ngimtip shul aja ayu yu teu aran lo ang haki tu lawno igi jing deng Ksiar ki ba hagi skor ki tengah jong pi ba ya ki jong ki kon chinrang jong pi ba ya ki jong ki kon ken thai jong pi ba tu lam miki hanga teu tau pai lang boro la lawno la ya lawno igi ta gi jing deng Ksiar ki ba hagi skor jong ki bat ki lai wan lam ho aran habola priang ti kata nagi ti jong ki gola pelong dur da ka atiar bola thau Khun Masi da ka ba shusain Kilau ang ti uni ulong ublay jong me al Israel bola wan lam artet me nori Egypt. Hang ni ngi bagi Khun Israel. Kajing erendang jong ki. Ngi kajing mam long yaisha jong ki. Ngi ka jingbam songo jongki ngi ki ka jingbam nang ban ai ka jingero ya obadai ban ai ka jingo bad ka jingero dang menen nang mencisni ka mangon chuang ublai dang sedap ban le ki kamba ki kampla akmat jongki barokhai ki ka kamba ki kampla andrai menta ki kletno iki ki kamba ka ublai ule sau spa lai pos nem kila shong marao andrai tan sau pos ngi bakin up kim la sha fi kata sau spa lai pos nem kila sharing marao kisha ban ben kisha le kat baman kisha pincitam me labat sengi hau paro andai hau bleu la pelaj ki ula sei dekat sang tiga ju na por ri Egypt pan pelaj ki penyalam ki syata ka ri jangan jungkula batoi dekat dot dekat ngap andai saupo sengi kimla ban up kajing mam la ban up kajing long impatient kajing mam la ban up barabor kan mau Kati mamla banya syai gay barbor kaya lam shika jingelia persya. Impatient leads to rebellion. Amen. Barika day ka taga bangay iga ega ba jahang niya. Kini Khun Israel. Saupo sngi kim la sya. Haka sngi ka ba saupo ki ang ngimtip jayu yu ni Moses. Karukom crunch ki kadai ka ba karukom ken kasur ka language ba ki kren ka tone ka ba ki kren ka kintin ka ba ki kren kalong kum ba kim sunyo yu Moses rukum jo ubolong unong yalam bra jiet doblay pino basdang dafi puli extras ng Mawlai basaw pini hang to kumno ki Khun Israel kini ki rangma ki nong yalam Khun Israel kim nyaw kor yu Moses kyong ngim kwa Moses kyong kilenyo ngim kwa ban mi na Egypt Wan pentuat ini, wan penjar ini, ngidang hun, ngidang suk basyang paru, nang suk mengilong brau. Takadaw Moses wang yu blay kat yu ang ang kumno kay gagerteng jume bangan lay ban ang nganya tu igini girang ma mo jongki Israel. Ublay ang kelay ang ki ngalong bangalong upa uta amen. Hang ningi bagi Khun Israel kimla ban yasha kimla ban am kikerki pelan kani ke jingkerki kis skok kedan kata ke jingkeman hagi bekila light new paro hari kata ke jingkeman ke jungki kam day ke bakhoi kani ke jingkeman hagi kadai ke balong jabo kabalong syukur hadu kata kabaya lambak lano iki bat kinut ban li ang ki ang yu aron ki ang tu yeng tu tau bele yangi bangan lech shwa jongi saman pule biang tu yeng tu tau bele yangi bangan lech shwa jongi sauspa lai posnam ki Khun Israel don bona plench ki ngalaman ang
Kila mani ki blay jung ki Egypt. La mani ki blay thao blay thala bron tu pori Egypt. Mthon chu na play ki let's say tak khniat. Tak khniat ngot let's say ni ki long yong sam. Na play ki million. Ki mani si sha yo blay. Ki beri kendang ni long GM jung ki ban mani tau blay jung Abraham, blay Isaac, blay jung Jacob. Raka bang ngapet nang ni ngai makirang ba kim simna dan ni kata ke jingkit kli ni kata ke responsibility banyalam ban pet lo jong ya ke jong ko kur ke yeng ke sam ban money be tang ini ublay ba em kila em magalinti jong ki Egypt kila em magalinti jong ki nong money blay thala kila em magalinti jong ke jing money ksu jing money krai bat kum ta ter Kishong kisa itu ke jaga Goshen, kila il bar khai gitu ke Egypt basa itu ke jaga apa Memphis, ki mani, iki Masi, iki Masni, iki blay Masi, blay blang bat kum ter. Kadang yai kisnem, haba ki pej ni para marjan juki, haba ki pej saudang, ki para marjan ki ba em saudang juki pelon ki, ka pelong ru iki, baki ni ki nong Egypt, baki ni ki nong Israel, bakiru hakada not ke jong kiru, ka pelong ki, bakiru kin demlang ban mani ki blay thala. Taka daw kin song ni ki ong tuyang ni aron, to thaw ngi blay. To thaw blay ngi ki ong. Kaya mo tu yang tu tahu boleh yang ban lek aswa jongi. Kim dan kata hak donut ke jongi. Bani I bau ni ublay bepelat iki. Utai ublay ubelong umunsim. Amen. Hagaba la ban confine na ban conform ni ublay. Lem ban wan ra ban wan dur ni ublay ban ring. Yang ni ublay ban ring dur yang ni ublay ba em ha I dur jong imrat ne haga dur jong gano ko blay thaw ga jing thaw de ka ti breu. Amen. Ki ang thaw blay yang I. Hagaba la ban lay haswa jong I. Ki klet no boros kata katus ngi la lek udon rishalo amen sngi borishok ding men met bayalam ki ublayu ayu angal ju bayalam ban peten yaki ule ki kama ule re kim sim la I kata la mala la tap mala I kada nod ke jengki bakim la bani I re ki kman bakan jado yaki ni ge baro khoy kan mau haba kada nod jung brio la tap mat la no iknod jung brio ka khmat jung kanam la bani I ke jing shisha kam ta mu badai bad ublay amen kiong thau blay yang I ban lay aswa akwa ban ong fi ni ke janmet PM kom no fi kom no hato fi dan kam ki blay ki ban ya aswa jong fi haga GM je fi kal ti ya jong fi man la ka sngi le fi dan kam man pech tu blay bah pa bah beneng Oban lam nanti yefi. Amen. Hang ni. Kini ki Khun Israel nakali ki ang jong ki hang ni. Kalong tek komau Stefan Ukraine. Hagi kam ki apostle no menyau de kap live kena do south away. Hang bagi Khun Israel. Stefan wang bagi Khun Israel kila yang la persya yo blay. Bad hakada not ke jongki kila phai din biang sha Egypt. Amen. Kajing kren ke jongki. Kajing ang jongki. Hoi kum ka do kum ki bre ki kwa bani ai chakmat. Henrai kada not ke jongki kadang phai sa kadang don chitei sha Egypt. Bad kadai kata ka blay sultanat yang apa defi. Rau blay la pelait yangi. Rau blay la sayingi na ke Egypt ka ba kenjaman sim. Rau blay la pelait yangi ngi kenji jong paro. Te blay pad hada nuot ke junga ba jong fi nginyai perkhat biang ya kata ke jilang merau. Blay nginyai perkhat biang, blay ngin sha ban te ban khom biang hau paro. Bon na pranki bre ke bala IT should try.
Habagi kendo ke jingele, habagi kendo ke test and trials, haga jingem ke jongki. Donna praying jongfi, donna praying joki, ki kan mawi ke jinglong berim, ki kan mawi ke lifestyle ke berim. But bonsin ke juperkat, ani bangan dari pai yang, ani bangan dari yang itu ke jingem ke berim, ngamnam na shem kinigi, barohai, nadu bangan IT should try, ngamat kini, ngai kendo ke jingele. Dan giba angkum ta. Kat bangin nang syakri you try. Kan mau. Ngendang ye kendo sibon. Kijing tunjuk haga jingem jonga ba jongfi. But they are playing a jing tunjuk, playing a jingele, they hang taken but tunjuk a jinget jonga ba jongfi. Ha playing kita ki gai par khoi, ha tongin wa ki wa ki wei pat ki blai. Ha tongin penyang di ki wei pat ki blai. Haga jaka jong nu blai wa eat yang apa di pi. Ha tongin penyang pat di ki wei ki blai, haga jaka jong Jesus Christ. Ha tongin penyang pat di ki wei ki blai, halo ga ding na. Come day ban long come ta. Amen. Ngay day ban don ka do not ka basongo yo blay. Ngay day ban bu, ngay day ban ai jaga yo blay. Ha ka do not jonga vi badi ka yeng ka sem ka jongi baro khoi. Ba blay. O day ban long phang padang. Ha ki baro khoi jong ka jim jonga ba jong fi. Ka Bible ko. Bagi Khun Israel lawan ra. Itu ki Jingtip Ksiar jong ki baro khoi. Ki shoskar. Kili ang. Kili ki rangba kili ang you Aaron. To yang tu thau bleng i bane shwa jong i. But kani kentien ka pensau tenat. You Aaron. Kan mau Aaron ru udai uway. Unong yalam. Uhaman jong Moses hakaba ublay ru la jedi la pa rengkat ma benrap lang banlet lang but Moses. Amen. Ngasuling nga abang berkat bang Aaron. Hakaba ublay la jedi belong ko buling do. Orang baling do beningkong jong ki Israel. Re uni kum hakani ka por. Hapeng ka pressure, hapeng ka pressure, hakaba don umdai ka pressure ka basniu, re hapeng ka pressure jong ka jing men ka bam khoi jong ki Khun Israel, u Aaron ru hablang hagata ka pressure. Amen. Fi ngata. Teng. Hapeng ka jing sobha perthai. Don ki bangai bla IT should try. Lek kawai, lek dawai, lek party, lek stay, teng ju perkhat juang lelai. Lek dak kemen mal ki bahaya ngi bahasam di perlak maki khat ma birthday party, this party, that party, what not party tip show. Ngan lek la lek lelai, mal ngan IT should try num jai yang kalau kau metenju yo blai. But bon ki balai. Ki balai IT should try. Nda lek stu ki chaka. Suki kisang si kendang bar suki lapan bor. Lakhat ki parlak, lakhat ki barangba, lakhat alisi kendiat, alisi Shillong ni itu khana lang, yerki taha lang tu, ye juk si kren gay bar khai, suki ketu ke God, ketu ke spiritual God ba pidan ke jimpi, suki kalong ba hap kalong ba lao no ke jim ke jongfi, but kadu khadwai pi exports barely ledi, hakamat ke jingdom bar khai. Dai hang ta kan. Ba pim so thua be pila slip. Pim so thua ba pila sentut ya ketu kepor. Pim so thua ba pila sentut. Haka ba pi sedang manya simmen dalang. Dan lek si benang man ong le. Mo dem angko perlak ken ma perlak ki por ki berim. Tangkat tal asdang ma utlit asdang man padia. Asdang manya kren ki por ki berim. Lade ki bedi ki ya bam ki dong ni ken mau ngi di tang ye lek tang suki dan le benang le terus saklat bu hakaman tang hang ta suki ka keti ka layak hi pasdang batok dalam mi nang tu mungkin mau syu ya ka jim na jang dai bala IT syu try. Amen. Klet no di no ya ka hak le jang. Di no you right now ya ka snam jong Jesus Christ. Kabla siu spa ipi. Bon kilong kumta. Haki Christmas, haki New Year ba kumta ter. Simmen talang. Kan mau saitan unang ustad ba. Utip dia kumno man penyeng. Yo Khun Masi haka por ke babiang.
Hakapor ka belong crucial bah. Hakapor ka belong sensitive ha. Hai por iba I mensim I dono di kemen I susarong ha. Hai di por iba ka malade ka kewa. Hai tai por un penmi ikon masih hang taken. Ka jingim hang taken ka jot. Hallelujah. Amen. Hang ni ngai I. U aran ulong kumta. La shim gi ksiar. La penom itu ksiar gading. Bot ke Bible gong. La mi bot la thai khon masi. Bot au shu sign. Bot undang dep thau uang ikon Israel. Uni ulang ublei jome. Kadu aran unu bon ong kumta. Ong ikon Israel uni ublei jome. Isa belawan artat belawalam artat yame nari Egypt. Kumno tu Aaron. Kumno. Aaron wi. Neki kemat jo. Hakapor. Keba ublay wang yu Moses. Moses ayu me badak ketiga jo me. Moses wang ada nu dingdo. Ublay wang bread itu dingdo apa madan? Para bau bread itu dingdo ukelap sen. Baru Moses ulah shifting ulah kerja syurut. Ublay wang what shifting wang shim you tudang ulah shim yang bau tu dingdo ulah bau tu sen ulah kala dingdo biang. Amen. Aran rulia ka jo hakmat jung paro. Hakabau dingdo jung aran ungoy. Habau dingdo ju aran u bakalap sen. Ungoy yaki dingdo ada ki sen jung tigi nonglek bertong ke jong paro. Amen. Aran wi ki kamba jong blay. Ringkat banu Moses. Andrai mentah. Namar baga jor pelat ke pressure. Ka jor pelat ka jing kentu. Jeng ki breu jeng pai la jong mo jong ni pai ba jeng ikon Israel. Unot ban ang hakami uni ublay jome bawalam artat eme nori Egypt. Kajing pai dien halor kajing pai dien. Bar kajing bital jong blay ka melap ang the Bible. Amen. Kaba ublay ko na kwa no ban penyap no you aran. Nama arba ka jingle jung aran ka Bible ko ang nama om ta ka jingle ju ka pensosi ublay kawai ka jingle ju ru kalong bawla penling kuit lut ya baro ki kon Israel hang tu hapori klau Sinai. Sepuling tu kalau nong baro kawai kan tuan po pun pulih ka. Habang apa yang ni? Umi de kon masih Ksiar. Kumno kan umi kon masih Ksiar. Anda lawan Moses, lawan hier Nonglum Sinai. Ulamai, ulakin hit. Ulas nengi Aaron. Aaron Aaron dekat besar wang. Tinggal orang ki jar badon ki Ksiar tu lau no kumta ken kila ai hanga ong Aaron Moses. Ban ngala bread ti hagadi, la bread ti yaka hagading, ti la mi no uni ukun Masi. Sengap ka jing ong Aaron. Wang ngala ong iki wan rak Ksiar, bagila wan rak Ksiar hanga mangala shim ya Ksiar, man ngala bread hading bad hakmi la mi uni Masi Ksiar. Kumno un shumi Masi Ksiar te na poding. Saman batai fi. Ken mau. Aaron utip ya ke jinglong jengki Egypt. Utip ya ke jinglong ru jengki kon Israel. Amen. Hallelujah. Utip ya no bagi kam money. Ya no bagi kam pundan buram. Naprang kita ki blade thala jengki Egypt. Kejinggali mengabu ni po ni kalmat ko Aaron. Balay mi daw Masi. Bahe. Balay mi dokso. Balay mi da miao. Balay mi da sim. Balay mi da dubre. Balay mi da kini. Andai balay ha mi da kon Masi, da kon Masi. Piyo kata. Piyo na mi kata.
Kan ni kamdai berjaring kat. Mdai bau syutep tak Ksiar bau kading baka syumi lah kami itu kon masih Mdai ke mesin. Mar bagi haban sign ki haban syok si sengi simit ki pewandor ki syok itu ki penwandor ya itu kon masih. Bana lep sign tu lah penwandor tahu keduan badu aran lah pensyang itu kon masih Ksiar halor keduan. Bagi kon Israel kin mana you. Kan mau ni kowe. Ngang fi mantan balai mdai do kulai. Balai mdai do khla. Balai mdai do kamiau. Balai mdai do sing. Hap bandai do khon masih sendon. Kowe ke bang asyam ngam sautu. Namar bagi khon Israel kila jumlien. Kila jumlien kila GE bagi Egypt. Ki mane bagi jumane yauni ukhon yauni Masi khon Masi. Kajing mane yaki khon Masi kamdai ki kai ke batmai. Kadai ke bala rimha, kadai ke rukam mane jongki Babylonians, kadai ke rukam mane jongki Mesopotamians, hagi spa hajar senam mensyua. Hang bagi ju mo ki ken kentang iki khon Masi, you Masi lah ne mo bat kum ta ter. But uniu Masi, uniu khon Masi, utawik Haga rukam lang jigi Babylonians ki Mesopotamian, but ki Egypt, ki shimi bo day kabor halor ki barakhai. Ki shimi ni Masi bo ulang blay jung ki Egypt halor blay barakhai, bakrawe ni ki blay jung ki Egyptian. Fi kata. Symbolize utawi ke jingroi, utawi ke jingman, utawi ke bor barakhai. But ki Egypt ki jumani yoni. But ki khadi ka gerteng jung ni Masi pina tip pina wat pnya ha ki ju khadi ka gerteng jung ni udai apis APIS. Amen. Udai way ni ki blay jung ki Egyptian. Hag bagi ju mani yu nagapor Singapore. But kedai gani kan ka bau blay uda dom da bitar balai namar ba samp ngan penisisyo ifi. Haga Exodus kelenang ke bakandai. Ngadut dekat ke ba ningkang adu banyau. Haga Paul ke ba ublay pen Paul jung ke sangti ke jengu apreng uparo akmat jung paro. Ublay ula pen kala senam yakum. Ula pa iki skain. Iki jakoy bat kum ta ter. Hari Egypt pada kawai ni ki klam, kawai ni ki plex kaba ublay upa, kata kalong upa ka klam, halor ki jingri barakhai. Amen. Fi kana, aman puli fi, pai bat nga Exodus nama kendai. Pin sayo ka jing tu, pin sayi kani kedor balai bu blay udah dom. Udah bitar haduk kata-kata. Tangan pelipi dekat kebaningkang ter kaum ni. Anda kum tahu try la ang Moses tu late hau paro. Tu itu ru hau kumni u ang try u blay ki Hebrew. Tu pelai no yu pai ba jonga ba kinyo syakri yanga. Nambalada mem kongu pan pelai no iki ban me sudang bat iki hakmi ka kti try kanang halor ki jingri jome ki ba haga lingkha halor ki kulai halor ki kada halor ki un halor ki Masi de bat halor ki langbat ru kanwan ke jing yap klam ki marat ki bajur amen. Vi ki Egypt sangap. Kani baru ki totally ki kamba bo blay ule po Egypt. Kadai bar khai persya ki blay jong ki Egypt bat ki money amen. Vi yo kata. Tak ada hang ni ru ublay wangan pa de jing yap klam halor ki jingri bar khai kani kalong ka direct confrontation but uni ublay jong ki Egypt bagi khadiu apis ubagi shimiu kumunong ya da kumunong protector ya ki jingri ki jong ki bar khai amen. Vi kata. Ublay mengi syakri udong blay bakrau. Mdan syok kare uni ublay. Amen.
Kani ke jing le jong blai kalong bai take ban pani ba Egypt ba uni u blai apes ba pi mani ba pi kmi nanti bon ya dai pi bon ya dai ki jingri ki kulai ki ot ke jong pi uni unom la bon ya dai pi amen ha kani ke jing le ha bring a board ke jingdom but u blai hang ning I bo blai u job u blai but u dang yai job na junom na bam chukot she bam chukot amen but hang ning I pleng ba uni u blai jing Egypt u sharem hang ni amen how blay jong abaji how blay jong Moses but they can nega ba penso si yo blay ba Aaron but di kon Israel hagadi ka sngi hang ne po try jo lom Sinai penban ki penyang do new jo u blay do new jo u kon Masi u ba mau ba symbolize yo new apis u belong u blay u bala Sharem how blay jong Abraham jong Isaac ba jong Jacob hallelujah amen pi kata Ki penyang dau ai ubala dap Sharem ki penyang you nong shun jong blai ubala dap wow blai ubala dap job you rai menta gini ki khun Israel penban ya uta bau blai ula you right you ya uta ki khun Israel menta ki penyang kela da uta ki bujeli you blai da uta dai kata kan bau blai ubdam bitar sotna dai kata Aku menang pini ke jenmiat tu. Aku pin dah pek dah husiar bah ke jingem ke jongfi. Amen. Ya kumno. Ya syukumno. Pikan dat na ublay syarot. But pi penyang dek ai ke bau blay sultanan. Ya pi penyang dek ai hakadonot ke jongfi. Hai bon pleng jangi menta ngim thau blay thala kini ki blay mo ba thau de kti jong breu nrai em don chu kini ngimi isu pleng jungi ki stan mo mangin thau ki ta ki Masi ki blang ka dor jong ki bangin mani ki nrai hene ki jamit ngakwa bon ong pi bon pleng jungi ngi don lai jong I bi blay thau hak don ke jongi Kalam long ke jing sorong, kalam long ke spa ke po, kalam long ke jing don ke jing em ke jingi, kalam long ke khon, kalam long ke sem, kalam long ke jing shikri, kalam long ke tai bon chai bon rukam, hak bang I tingkai ta, hak ba hak kendang, habam dan mano bala bani I yang ngab pi, dai hang ta ngi sei ngi penyang itu I blai tawan mani itu. Kemau blai wi ilot ke jing long jong ab pi. Yang no ngi bo shwa. U blai wi I kata. Wadang bo blay mi I rum hamangi don jaka kendong abari o blay don sejrang wi setebian ru undan sejrang ru undan si setebian ru oni ilon yeki gai bar khai ki banganga ma fi ngile ban ngi bo ahmad jongi ke bible kong bau Anda kini kilai le kimo kilai mani kilai bam kilai di angga Bible. Dekat benriu. Teladang step kilai ki ba kilai kenya iki jing kenya thang ba kilai wanlam iki jing kenya ba penyesok anagum tagi pai lang kilai syong man bam bat mandi ba kilai yang jai ba le kai. Kani ke dekat ke benriu ke ba sosi ado kata-kata. Haga bagi khon Israel. Kiba tip you blay. Kiba lai I ka santi ka jauh. Kini menta angka Bible, but kila yang jaj banyelekai. Kani ka day ka kamsi ka kam auria bekile ang tu hatrai jung ulom Sinai hakmat jong ni ukon Masi Ksiar. Kile ki ba ijli. Sexual immorality, sexual perversion gani kadon ngani ka jaga. Kajing ijli halal kajing ijli. But blay la shy kani. How blay we into the Lord lo mong imas as well. Kila here no woodward mar kini ki breu. Kila lia kulumar kini ki breu. Wong kila nya. Namar kila penyang yu khon Masi Ksiar. Bar kila dem la money kini bar khoy. Blay we nang tin jrong. Blay wang yang Moses wang kerja cerut wang ngan pendam no ikini bar khay wang. Wal mangini ki breu sya ki bae rendang do kata-kata. Moses wang yesai kemat jumblai wang try. Naile ikani try. Moses yesai. Naman ta gitu ki khon Israel. But blay the shisha usngap ika jingker pahat.
kejong Moses bala penjem no ye ke jing bitar kejong blai aman ngi hang ni wat hapreng kat kani ka pap ka bakraw bagi kun Israel kile u blai gudang map iki Rai yang gitu kita lihat kai, yang gitu kita pun perdet no, yang kalau kam long songkha songman, kita pun perdet no, iki bar kai kita lihat iki kamsi kita lihat kam ke jing ijli khmat jong blai, blai lo ong Moses, ba un pun khoi no ban weng no iki na preng ke jing song dara bar kai, ba Moses lo ong ikon Israel, iki rang bar kai, mano kita dan kaliang jong blai, yang bat nga, amen. Bon na prang girang ma kim tre banya site lang bat Moses rai tangi kon jong lebi kini kilawan sekaliang jong Moses amen bat Moses lang to king pi ka tiara pi ka wai lam ti bat le rung sekayeng para marjan mat kum ta ter bat penyap le bar khai kibla don ke jing andai ha ga tu ka kam auria bar khai pada ka Pentecost ke baningkang lai hajar ngot ki briu ki yap lai hajar ngot ki rangba ki yap aga tu kesngi kam dai ke ba sultanat akhman jomblai handai u blai u habban le kani u habban wengi ke jing ijli na prengi khon Israel krang makin la krang un la banya lamiki hakal lenti jeng ka hak baga jingsha kumba utmu na mata jongki rai go wei mangan chu ya no shakhmat kanya ka ba sultanat haga Pentecost ka ba hadin do amen ngi i la hajar ngot ki kelabamon haga po ba yalam u Petrus amen uplay long uplay bakrao haga Pentecost ke baningkong la hajar ngut kiyam rai ka Pentecost ke bakat do ngi haga bo uplay the yumun sem ko jung ngi la hajar ngut ki kala ka bamon uplay upen em ukam kongsan ukam kain dor baka mun sem jonga jung pi bakan em amen bakan em baka mun sem jonga pi bakan em Habang apay ikani. Habang kile pop kile kini barakhay. Kawan ra ke jingdom kawan ra ke jingbitar. Kawan ra ke jingdo nang. Moses habanya sai. Haban gerpa de khmat joblay. Kapay ka por bo Moses wang try. Wang to weng no ikerteng jonga. Nagagitam ke jome. Wang try le map ini ki khon Israel. Na map ki weng no ikerteng jonga nagagitam ke jome. Uplay ong Moses ngano weng ikerteng ke jome nagagitam. Rai tangi kita ubreo ubale apa persya yang ang ublay. Ublay mengisyakri di ublay ba ay ngi ke second chance. Amen. Kung maublay ay kalat si siya ni khon Israel. Makin penbait jadi. Ngiru ni ngapo ni klip mal. Larang ngila pensaw si yo blay. Larang ngila penmang yo blay. Larang ngila pensaw si yo. Kadang don kalat ni ngapo ni ke janmit. Mangin penbait pat laga jong ke GM jongap jing pi bat ublay. Amen. Lakat ka ni kapap ka bakraw. Bakile. Ublay dang don. Udang ay, udang le isnay ki. Udang jit banyalam ki. Namar baga purpose ka jingu. Ka Jingtip jingu. Pala ban pendap. Le manon rai ki ba penpoy ki. Syaga taga jaka ka bau temu ban penpoy ki. Amen. Tukum joro kalong ngiru. Hagi ki singi mementah. Ngindang don na taga linti bangin lay syaga taga ri kanan. Ka baganja mensim. Haka bangin don kala mo try. Rai karbay nang don ni slabertay. Karbangin pala ban pendap. Karbangin pa poy syaga taga pangmo blay ko ay ngin poy. U blay dang don kala dang ay kalat yang nga ba dipi bangin kala ka bamot. Amen. Bangin kala bamot bangin penbait jadi. Mentah. Habang apay kani. Habang apay kani ke jijang isyaw blay. Badap de jingit baga jing snay haduk kata-kata. Mam don show the way. Light no. Kabasosi kalong. Habang apay kani ke poni klip man. Habang apay bang inu jor. Naga testament nga batmay. Dapi pai bat nga nagstijung Paul ki nongrum kalanong ka baningkang. Dakat bakat pra lai puar. Kaju kabadan ka donut. Jang gini bre ka ba upol ukren. Kadai ka ju ka jinglong ka bolong
hagi tegi Khun Israel haga pot ke jong Moses ru kum jo amen tong nge pet ni ke po ni klap mat kramoi phinyi bagani ke jingja hang ni kalong applicable hadu ka poru wat hadu ka po ju pol kalong ru kumju hadu ke digi singi ke ba mentaru kumju mdon jige per ka jinglong ju briu kampa kala ka don nut ka ju briu kampa kelar ka jing sniu ka jing pun ka jing sniu kadang long kumju an rai ka phang da ki wai pat ki sopti ki wai pat ki rong ki rup tongginya pet ning pon ning jermen sti pon ki Nonglum ka baningkong de kon bekat bra ter ka omni sa ngan polifi boleh bagi Khun Israel boleh bagi breu ki yai le pop shi yai le pop persya yu boleh biaring kang ki hukum ki jengu nang por shi ka por ka bible kong ni sam namari ka jimi taru blai la pen pau na peneng persya ye ka jing bem riu blai bari ka jing bem hak baro par ki jong ki breu ki ba pen pep ken ye ka jing shisha ka da ka bem hak na ba ya ka ta ka ba la ban tip shipang u blai ka long ba pau haki namar u blai la pen pau ya ka haki namari ki ta ki ye ru ki bem la yu i ki jong u nadu ka jing polong ya ka pertai la yu i shinna bala syampang iki na kita ki ege ru bala tau ki balong ka bor bom cukut ru bat ke jinglong blai ju kenang makin long klem jing kren dong shu without excuse namar haba kilatip ya ublai kadai kata aku apin sama namar haba kilatip ya ublai kimsim lapnan buram ya ukum ublai lemne kimsim la aingo henrei kila manthalano hagi jingpar khat jongki kumta la pinsenya tiau i kadonot be jongki habaki kren plan duman bagi longgi bastad kilaman be no penban bar kila ya pli ya ka buram ka jong ublai ubampot ya iba kum idur ijong ubriu bapun bat ijong kisim bat ki jong ki marat basau kejan bat ki jong ki ru ki bapar de amen ki Khun Israel ki tip tish pang ublai katul ra ublai le kamba apreng jonga bajpi hatong inum tip hatong inum septic ini ublai hatong inum ituo ini ublai hatong inum ituo bo de ublai bo krau do kata-kata ki Khun Israel upol uang ni kata ka ju namara ba kila tip yo blai kim shimla dan buram yo anra ki thau bon ban Khun Masi Ksiar ban dan buram ni Masi Ksiar ki bujli lemne kim shimla aingo henroi kila man thano haga jimpar khat ka jongki kumta la pen senia tiau kamon la pendum tliu senia tiau i kadonot be jongki baru play la IT no syakata ka jing thala ka jongki ka jing ka brai jong ka donut ka jongki bagi nang laptop ba ka bakha do ken ha ka jing bishar ka bakrao ka jong play lamda ki kla ka bamot to ni ka janmet to ai ngam phi ngi no mai lat e ki jing mot thala bakin rong e ki jing thala ba bakin rong ki jing mot bakha joy film ne ka donut ka jonga bo jong phi tongin bo you blay ka jaka ka bo dei ban don ha ka jim jonga phi ka yeng ka sem ka jongi tongin num bujli sho the way nginum mat blay sho the way nginum kerki ngenyai up you try ngenyai up you ka jing hikai ngenyai up you instructions ke bo blay don ban ai ha pleng jongi naka por shika por lemba ki breu ki jangu ki bon rai ko khubor naka por ban hikai ngi ban sneng ban kuntu ban penbe ngi naka por shika por to ngi nang kinria no to ngi nang lai ngi na ai ga jingbi kan wan hangi
Nor why sam no tang bo be bo am jung pam don blay. Hai ngi tip ngi don bo don blay ba em. Ngi tip bo don blay ba em. Bo pet yang nga ba di fi. Te shram ngan pen kot ni ngapon ni jan met. Chi si si ngapa bonong. Pipen yang ayu ni jan met. Amen. Pipen yang ayu hakada nuot ke jong fi. Dan ayu hakata ka shlam ke don nuot ke jong fi. Kumbu aran wan ra ki ksiar bodu brat to ka shlam ding. Bodu mi to khun Masi Ksiar. Ngai pinas dang dai bo shujarang khat. Henry ke ke balal don ke jimot berkhat ke jongki ke jongu. Ke ke bolai yi ke por shi ke por. Kata kan manifest ha ke por. Pio kada. Ra ke bulan por danu je fi ke bampa pau shabar. Ke bampa yi meno kan sapoi ke por ha ke pa ke to kan mi pau shabar. Bat hang ta kan pau tingkren lut pilong ubri bat ke briu ke bakumno. Amen. Ki khun Israel ki long kumta. Wa lagi mshimla mani yuni apes. Hari Egypt. Henry kendang kensat kalau nak kejengki ki begini ki Egypt ki man roy ki man karhai. Ki ke jelang jengki ki bishni. Ki ru ki kwa lang ban long kumjo. Bat dai kum ni ka por anak la yo lai luat. Bat ki yo ke jeng lai lan. Dai hang ta kan marsami ni khun Masi Ksiar hapleng jongki. Tonga ma phi ni ke jan met ngin pek tho ba ha. Yo shumi kumno khun Masi Ksiar hakayi ka sam jonga ba jong fi. Amen. Tonganya ai ngo you try. Hallelujah. Try ni wan khmat jome go pa. Ani nga poni ke jan met ablay go pa try me long blay ba khram long blay ba dap de ke chi ba ke jingis nei go pa try. Dan show the way ablay go try kanat ba khmat jome ko pa. Try ngi ki khun Israel ko pa kat no try kila bakla e shibun ablay ko pa try. Kani ke jing bakla ke jongki parat a try. Ke jing bam kongo jongki ke jing le persha ke jongki ko pa. Kani kala pen tho bria try. E ke jing em ke jongki try kanat ko pa. Ha ga ba kila let try ban money try. Ban money you play you khun Masi Ksiar ablay ko pa. Ha ba kila bujli da u try. Me try kanat ko pa. Try kila klat no eme. Kila klat ban ai buram me ko pa try. Kila klat ban ai ngo eme. Katom la le bhai ke jing em jongki ko pa. Katom la le ki kamma ki kampla try. Apeng jongki ablay go pa try kana. And rai ka try kim shla dan ka dono man songo yame ablay go pa try kana ko pa. Ai kini ke jingja try. Kan hikai yang try. Ngin yo ke jingkai hakani ke ski kani ke janmet ablay go pa. Ba mangiru kum jo ablay go pa. Ngin pikir ba ngin pet ngor ba ka jong ke jim ke jongi go pa. Yo let's see go pa try. Don ki blay tau. Don ki khun Masi Ksiar ke jim ke jongi ke try kana ko pa. Try mem la sha ablay go pa. Try ngi try bu Moses ko pa try. Ula shim try di Masi Ksiar ko pa. Try ula pen lawat jin ko pa. Ula thang ni ke ding ula pen lawat jin ablay ko pa try. Kum jo ni ke jan miet ko pa. La don play thau play thala ke jim ke jongi try. Aga yeng ko sem ke jongi. La ka long ke Ksiar. La ka long ke rupa ko pa. La ka long ke kali. La ka long ke kam ke jam. La ka long ke lok la long ke tengah. La long ki khun ko pa try. Ke bangila boy ki try. Aga rinsan ko pa. Man mani ki ke try kana. Ai ke ke sngi ko pa try. Ngin weng no ki try ni ke ta jaga try. Ringin bo ya me try. Aga jaka me day ban dan me. Aga jaka me day ban yo me. Ke jing mani ba ke jing shakri baro ablay go pa try. Haning ke jan me ablay go pa try. Try nginum penwan dur ya me try kanat ko pa. Nginum ring dur ko pa. Nginum wan ra ya me try. Hey pa jing thau jong ti brio ablay ko pa ban mani ablay ko pa. Henry ke try kanat ko pa. Ikai ngi try ni ke jan me ablay ko pa try kanat ko pa. Ngin mani me try unong bo nang thau ko pa. Omi ki jing thau ablay ko pa try kana. Aga bagi breu ke try kila bakla no ablay ko pa. Bon chit lap ka ni ka perthai ko pa try. Try kila pen kieu ko pa resang ablay ko pa. Ike jing thau ki kti ki junkie ko pa. Man pen long blay ki ko pa. Man pen long blay ko pa try. Ike jing ri ablay ko pa try kana. Re ni ke jan miet ko pa try. Ngilong ki breu ki jome ablay ko pa try. Ngi tip menta ko pa. Mem long blay ba khrau ko pa try. Mem kwa ngi try ngin mani try. Ike baro ko pa try.
try melong play a play ke try kenat ko pa Lord ki play barok ko pa try kenat ko pa komong ting jam yones lama sound kom up sound ko pa u play du man sim man ka por kan poi bi tak ba money you kin money you how man sim man ka jing shisha a play ko pa try ngi ai ngo ngi song try kan ni ko pa try kenat mem kwa ko pa mem dan kam play tha mem dan kam jing thaw e ram a play bangin money ya me ko pa try kenat ko pa mai yo ngo ka don ji mai I ka don ka jing kalong kom no a play ka try hali ka jan me a play ko pa try kenat ko pa hallelujah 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 Tanya yang langnya mani tuan yang jirwa To the coming King, to the great I am. Ani ke jirwa yang long jing doai jing ni ke jan me You are saved, bangin nam dan play thala aga jing mi jongi the one who reigns inside. ka jing mani play thau ka jing mani play thala ka dai bo play ko da isi do hado kata kata I lift my hands to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns inside my heart. And I will serve no foreign God, aku akan menjam ke surga jofi nor any other treasure. tu ngai boy ka spa ahmad bro ngai boy ka don jing am jing ahmad These are ngai nong ni ke jan me a play yo me ke jaga your spirit. ka ba kon son ne aga team ke jongi try ni ke jan me a play ko pa try map yang I try lagi na penyang I ke bai pat ki play ko pa try Rajik ti jo fi jo try kner como pirwai to kner ti jo fi jo try ni ke jan me Kentai no ani ke jan me Kentai no ai ti ki play Ba bla penyang ke jing ke jo fi Weng no shoro Weng no gitu Ruai dengan donor ke Jofi dengan Jermin mana you play Hai tamu long ke Jinghon ke donor ke Jofi dengan Jermin Shakrita Yahweh
shami Jingtip Tungin niya aingo you try ni kapor. Ako pin aingo you play na kadon ka jufi baro khoy. Don kadon ka basongo you try ni ka janmen. What long pi ke bam songo you play. Tung siem you Jesus Christ kadon ka jufi ni ka janmen. EMU ai ngồi yêu play cần mau đây được cái chính là ai chồng ấy đây được cái bò được cái chồng ấy rồi cái bar khơi đây được cái chính khu cho try đây là món bổ ích vì snake như vậy Unang yalam, unang yai petin yang ini, unang eno yang ini. I know you try, I know. Tungin na ay numay lahat baga jimbit kandong ang nung kachongi. Tungin nung penrit you play. Hai dur thala ayo. Allah vila pelong play ino. Kelapa mot ni ke janmen. Don kata no besong. Teng ke jing sau nang ke jongi. Ke jing sau la ke jongi. Teng ke jing dam, ke jing bitar. Kini ru teng kilong kong gi play thao. Tungin kom ke jan kom ke jing sau ret nang bor chi ko por. Doa shipor ni ke jan me. Ai la ni pi shipor ban doai. Ai la ni pi me pen baik la jong ko no ke jong fi ba do play ni ka por ni ke jan me. Me
kemat jomfe. Aku afin kabel pergi kemat jomfe. Wat sengap ikai kebangan pulih di kepor. Bang ada kuat fin pelet jimut. Ya kai kebangan pulih di kepor dengan ketiga jam lain. Exodus lanang ba arpho ke ongkom ni. Dekat benikong terter. Badu belai ulah keren kini kitin baru udah ang. Banga utrai ba belai jome. Baru wan lam no ya me negeri Egypt. Naga ying ke Shillong brau. Menam yo kiwei ki belai na lor jonga. Menam tau belai tau jadi. Lemne ke dur jong ka ai ru ke badan na beneng sijrong lemne ke kendau syapo. Lemne ke hapo ke kendau. Menam dam yaki lemne syakri yaki. Na banga utrai ba belai jome ngalong belai ba tuchen. Ba penwan ni ke jing palat yaki kpa haki Khun. Haduk ke balai ba ke basau pateng benriu jong ki ba isi yanga. Pada boleh senai yaki hajar. Ki ba it yanga ba ki ba sumaru yaki hukum jonga. Ngan puliru ifi naga kitab Deuteronomy kalau menriu dekat ke basau ko omne. Sengap. Tus ngau a Israel utrai ba play jungi ulang uwe utrai. Tomen i utrai ubau play jome dalaga donut baro. Badalaga mensim baro. Badalaga bor baro. Batu ai bakini kikitin. Yaki bang hukum yame hagani kasngi. Kinyai long hag donut ke jome. Memang yai kai yaki yai laki Khun. Toman kran chapang juki haba me shong laga yik bat haba me ya kalenti. Bat haba me tiaru bat haba me kiru. Bat man te ikum katak haga kti jome. Bakin long kum ki jingte Shillong mat apreng ki kmat jome. Bat man to yaki hagi shauka jingkang ka yik jome. Bat ki kerdab jome. To blai kur khui fi. Kila man shong ni kapor. Angai pilayo jingur khu. Nak ting jom lain ni kejalmit. Bat ngadon katu kat ni ka Jingtip bena. Ka Bible study ngadon ni ke cekah hak ni ke Tuesday. Hak por sunshine. Dia ngelawai ke ni ke jiseng kerpat itu ki katu kat ni pin nyong kendian. Dan katu kat ni ki Jingtip bena. Tani ke por dengan IT ba penia jiseng. You roi try. In sngotu shishagi noran ka jong try ka ba shakri jong try ha ka jan mit. Nang ya sami ka ting ka jong play ngai pelayo shibun ka jing khu ha ka jing im ka jong pi lembai ka ting ka jong play ban ngasngoro pan ong khoble shibun pasan ya ka ting ka pila sam ka jan mit kalong shisha ka ba ai men simingi ka ba teino ek jing long kan jaman sim jongi ha ka jing im ka jongi malaga singa sngoban ai khoble yu pi sa shisin pat ha ka kerteng ka ba theng tong Jesus Christ ba ro kum ju ngin yai dwai na ka ban ta ju pi ba ble na yang yo ya ka ban yai pen sle shu ya pi ba pi long shisha atiar jong utrai ya ka ban kren ya ka ting jong ble na ka bai ka por sha ka bai ka pan ba ka ni ka por shwa bangin yo ek ban panwai ya ka ni ka jing seng ka don ka tu ka ni ka jing pan bana ha ka ni ka por ka ta ka long ba ha ka ni ka sinsa jain arpo atrik kan don ka jing seng samla hakapor sanshiteng bat kumtanga kerpat ibaro ki para samla pekin yawan lang khang khang shagane ka jingseng hakapor sanshiteng baru kumju hagane ka por shwa bangin yo yakban kerkhup nawai sakawai pat kata golong ba andalawai gane ka jingseng ngoba pinya shong shipor namar don katu kan ka jing penmna ka badon kam bagane ka por nginam yo shu yakaban ruai ngan khot I doktor pi pasa ikaban dwai bet kerkhup nawai namanta gane ka jing syakuri kan kapor. Shaban kerkupen wai ngasikuan pen kan mau ifi hagani ka Sunday ka banwan kata arplai direct ngin don ka jing khawai utrai hagani ka jaka hagaju ka por hi ka por sau shiteng di ngakerpat ifi ki viewers rukum ju ki parlok jungi ki join online bat ngi phila ban join lang bat ngi hagajing khawai utrai la liat si phila ban don ki yeng ki sem la ni hakano ka jaka phila ban join lang bat ngi de ka pipen kre ya ukupu bakawan hagayeng ka jongfi di kinan skwi pat kijing penbenai kita ngin hable offline ting ni kapor ngini aingu lang you try
Hallelujah. A blebe e jonga. Hallelujah. Trying is ngongo ko pa. Yang ni ka por ka ba corridor ka ba mi yang ko try. Ngis ngongo a blei ka jindor kat ka jame ko try. Ngis ngongo ko try manuan ban kar kui ngi we pi we ko pa. A blei mala kar kui ngi ko try Jesus ba corridor. Lingba ka jing mani ka jing ro a blei jonga try nget ko pa ka long ka ba piang hona khamat ka khet ka jing snai ka jame ko pa. A blei ngas ngongo ka tien ka jame ko try ba mi lingba shakri jame. Try ka ba ya pin kan mau yang ko pa ba e Jesus ba corridor. Mangim dei sho ko try bangin dan pat ki we ki blai ko try ka jingim jangi ko pa a blai na mar mele e yangi de ka jingi bam chu khot ko try mele penem yangi ko pa mele say yangi ko try na ka pungti a hor ka pop a blai try cheese of a corridor mele sha na ka na jangi ko try cheese of a corridor a blai yai is na yangi ko try yai pen kan mau yangi ko pa a blai cheese of a corridor shisha ko try matang ma me melong us im jong ka jingim jangi ko pa matang yami hingin yai mani ko try gurku ko pa ki khon ki jami ko try ki banan kani ke jaga kurkhui ki baro ko try ki be join ban ngiling ba ko online apply try cheese of corridor ngang ko pa be cheese of corridor ka tin ka be im ke jame kan ya im ki download ki jangi ko try ka tin ka be im ke jame ko try cheese of corridor kan long ko pa be chisha ko try ka ban ai ko pa be try cheese of corridor ka boring i bangin ang laban ya ne ko ka snish ko way pat apply ngina la shisha ko try ban long ki jinger ku ban long ki saki ko try ha ka jingim ke jangi ka ban man la sngi kurkhu yelo jong shakri ko try ke yin ka sem ke jong wa play ngai ko try men ai ka kubor ka patmai hu man ka sngi ko try men kurkhu u ko try ke jingem ko pa be try ka kot ka kia ha ke liang baro try mami men yolut ko bura ma ke ke janmet ko pa ba ka bo why no ai be ke jinger ku ka jong play ko pa u play u khon u play men sem ko ki ne lai ke belong away u play ki lo ring kat bat ngi ring kat ke bangai ki ba ka lang ka perthai na du mata ba chidu ki bam ju ko ru amen tong ni online ye roi try yaro you try yaro you try yaro you try Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ta hagi ni ke por ngadap daga jingkemen ke crowd ya ke banganuan Shafi. Ling baga ni ke channel jong ke Grace Worship Center. Shime ni ke kabu ban Grand Shafi ban Pentip Shafi. Daga jing sngongo yo blay ba ke Grace Worship Center. Kalau pen krek ban penlong ya ke we ke jing seng ke bahe. Ke jing seng pat ba ke bangi ai ke tengi ka ke Festival of Grace. But yang ni ke jing seng ni la pen krek ban penlong hang ti hapo Nongpo Ribhoi District. Hang tu hapo Kamadan Paham Siem. Kebenaran mar persyak jong ke Bethany Hospital. Yang ni ke jing seng in penlong South ni kata kadai nadu ka arpu nyotrik arpu fra arpu kendai ba laipo jong brai Oktober. Ha ka arpu nyotrik arpu fra trik arpu kendai trik ngin penlong ni ka tangga ke por janmet kata kadai ke por sanchiteng. Ha ke tu ka madan Paham Siem bat aga sngi Sunday. Ngin penlong ni ka ke por katway bijim min step bat aga por South Shiteng janmet. But nga kwa banganong ifi balengi penlong ni gini ke jing seng ke jing temu ke jing ke dai ni kwa ban ya lap yo Jesus Christ ni kwa ban pen penai ke gospel jong ke jing IA ni ai ke tang ke Festival of Grace ke dai ke jing kawai jong ke jing IA ni kwa ba baro ki brio kini o mat ni ke jing IA ke jong play ha shua jong ke jing rio jong ke turai ha ga bau Jesus le jan banwan. But ngayang nang ni ngakwangan Pentip Shafi ba ngila pen krep bahai ni ke jing seng kan long ke jing seng pat ba but ngin bo ki publicity keleng ba leng ba ni ke kaburu ngapa Shafi but ngada kwa ba pin pelat por kata ka dega ngakwa la kalong nakanono ke jaka ngakirpa ki viewers baro ki bejupet ki subscribe ke ni ke channel ngakirpa ya baro ki yosno ni ke jing pen mana pelat por ki tu ki sking in long ni ke jing seng but ngidanget ngin yo ke jing kawai. Saya sih nak ketian ke jong play bagi jing ro bagi jing ruai ke berkerpang. But pinyo ro ke jing duai ke berkerpang ke jing dan kam per. Nget ro play nak ki kamba un pen kia un pelat je sibon ke breu. Compare pidai nak no no niam compare pidai nak no no jingat compare pidai nak no no shnang nak bakum ke no no rukam. Ni priang sngo bahana mau Jisu yap nak ta jong pi. But chua ba unwan ni kwa ban pendap ke jing elap. Ya ka ban tu pi ke jing ai ke jong try. The one klang ni kendo bat pi nganget ni yo ban de kublai ti bat pi nganget ru ba
finisham shisha marmet yo try jengi u Jesus Christ blay un kur khui pi kublay shibon ngin